Komisi bynta Iada na gajing sapriang ukunyang jimpang COVID kat kendai Khubor district Jngoh West Kasil district Kilian cakmat ban Shimkhia kabalalong rukat kom gajing pta jong sarkar jela ba tilingwa deputy commissioner ko West Kasil district habakran higinong tho khubor halor kate bynta ulong bahadin balayo khubor bo uniu kunyang ulakta apo kari India ka district administration kat kom gajing pta na sarkar kalabo ikatu kat ni tili kendon bat kilad Iada kawai kalong ka social distancing ba kibriu kim dai ban yalom pajba hisnong githaw ki yo kihat ba dai ban jangai simitar iwe ni iwe pan Khang bau niu kunyang jimpang unum yo banpur jushu long ru bala parking ya kalet kawan jing break banabar khamtam gi Jaka Jngoh kai kum ganong kunum mau phanlur lum kalang bat kiwe kiwe gi Jaka la Khang no onom sha shu gi tores bekin wan Jngoh kai si gitu gi Jaka nadu bangi la yo khubor kum tu ba coronavirus ula kata hapo kiwe pada ki jela jong India bala dan ru kumut kiwe kila du gi jingim nakadaw jong virus tena kaliang ka district administration karun ka jing thma jing betha bangi layo na state government ina bu katu kan ni di kendon bat ki la jing yada ko wei long number 1 ka ba kongsan ya ka social distancing ba ki brio kim dei banya lum pai ba haki snogi thao haki yogi han kidei lakmum no simitar oi no oi khanam ba uni khanam jibang omum yo aban pur te kabar pada ina parking ya kale kawan jong ki bri banabar khamtamle turis ngila Khang no ya kini ki turis kumpanong khrum ka ma panlur kadum kelang warki wi Jaka ngila Khang no nimsha su ya turis bagi nyawan kai segitu wan Jngoh kai segitu Jaka nomor ba kini turis gede kila ban le se ngintip kiwan na kini kiwan nang no tikila ban pensapriang yang ni Jepang ti hakini kisni ladon ru ka ha kasing sajan ke ladon ka jing shutdown ha kan ka West Kasil jini wa kowe kani ka shutdown kolong ka kowe na ka ban Khang la ya ka jing priang jong ni priang Jepang number 1 number 2 kolong ka awareness ban pen sungthu ikibriu ba kade sisa ba kidei ban adkar iladi Khang ba numla ban numngat ha ka jing system onda ula orlong lani ula kta yani namar bangi ni ka district dongi mirang dai ka district ka bakham sadin nimpat biang ki hukum jing sumar ki ba don kam te onda ngatiang ba yo lada kawan kata ka jing sisa hangi po district ni kalong kan ka jing du ki min simbriu kalong ka cherkai ka bangi namla ban mundur te khanang bangi nampoi sau tau put te ka bha bangi pencitam chuai la dia menta ni ha ni sacrifice ni pencitam ni dia bangi num ya lum pai ba nginum ya let singin no Jaka go pai ba bat ni shong hala jong ki ying khanang ba uni khunyang la roduk dan makanaru onum yo ban pur nomor kadon ka limit ya uni khunyang ba on im bat kadon ka limit ru ba un ja no te nak menta ki tu ki khna ki puli ki samla puli mo ki bawan puli na si na ki bar jong jala ban na kidan tu ki bawan puli na barri ngira onge ki ngila btha ki be ki ban le ya ka self quarantine kemot ba kidei ban penjengai la di na ki be para brio kila ban songkham ha la ijong i kamera nak menta kha sausi lada kimdan Jaka ban song halayeng lese dan iyeng batang si kamera la ni batang ar kamera dan Jaka ban le kamta tikila ban wat ka jingrap na civil surgeon nila pen kre ya kata ka quarantine center hangtai ha mau yaban bat hamairang rukunju ba nila pen kre ya kata bagila ban sa angto na kamta ka sausni hado ba kanda clear kata ka jimpang jongki lani lada gidan kata ka ngimla ban anglopa bagila long positive ne negative lemdangi la yo ya ka test report te bat hakajur kam ru ngimla ban khenjingan lese yo ubri udan long positive te kamta kata kajing self quarantine ne kajing pen jngai la de kajing pen karpang la de don kam ban le marmar
nam dak itu ki brio nam dak itu ki samla puli ki bawan pai na ki bude ki jela jong ka India baru nam dak itu ki we ki bawan nasi bari te ngara kentu ya ki pai ba jong ka ni kathan bakinya kinya sha